Shubor nagaslem jong unongsan hima. Uba Esran Marwin usamla rangba uba syong basa haga sinong umpling ulashim ya karai ban mi badan banyakun haga election jit nong mikmat chiteng samoy saka yung dorbar tawan kajala naka khatlai morong kedeng constituency warla naka liang jong ka election commission jong ka ri India kampat penbena ya katarik habayakran bat kinong thok khobor uba Esran Marwin ulak dau yaki kato kadni teli kinong rim bahakmat baut mu ban pentrai kam lada usajit kum unong mi kmat kawai na kini kadai kakot kakia kabadai kabenta bakong san ha kaba ha kajala ha ban thauno dagi diagnostic center knam baki breu kinhun mansim shwa ban pha sumar bat kan amdei bikin ha ban lek sabar jala ban pha sumar ulong ba ngi ha ban pej bnia ya kani namar kadai ka benta ba khong san tam ha ka jing im breu habai dei bat ka puli puti uni usamla rangba ulaong ba ha ki school don kam ban penrung ya ki life skill training ulaong kikmi kikpa ke dang yam wat hadu ba ki kun ke la pendep ya ka SSLC namar kim tip shano kin lek bat don kam ya ka polisi badai bandon ka life skill training ha ki school nadu class 6 hadu class 10 Ula ongru bah hapdeng ki kena kidon ki kena ke basmat ban pulikot bat kidon ru ki bajai tu ban tray bat bajai tu ban pulikot usmat ban tray kam kumta haban pen kelai ke polisi da ka babu ya ke training literacy bat life skill training knang ba ki kena kinyo mensem ban le ai ha ke jing angnut chungki kagerteng jonga kade Esran Marwen ngasong asa aksnong pling shilong te ngasobanai kublei ya ki pajba jong ka khalai mor kneng constituency ban yathu ba panchai pajba bangadon jingmu hak ban yakun hak ni ka by election ka ban long menta wala ka ECI kam patai ka tarik turun bok i bakan ai no i tarik kam kloi te ningkong ni cha ngasoban ai ngu yo blai tarai kan ra bala ai nga kanika lat kalenti ban plelat pelenti nga ban don ya kata jing tmu ban sensyar gi pajba ban yalam lentik pajba at kum ka saindur jong pan jrong te ngasngo ban ai ku blai ru ko kaburom ru ye mei pa ki bala penhe tensan nga kat adu kini gisngi ki ba lalong sya gi rishot ki baklan na kamta kalong reniang ka jonga te ka ba ko sakawe ru ngakwa ban ai burom gi nang hikai jonga ibna po Senman school ban na po St Anthony's College kibala long sisa kita kinong penperat lenti nagam ta kajing nang jing start jonga te kajing tumu jonga kanika election kadai nadu senam arjar ar kopor bangadang tre nam ta ka imlang salang te andre hak tu por ngapar don kata kajing tumu banong menele election te nadu itu kipor ngas tre be tamam ta ka kumno ban pen kentiu ya kata kayo kot jong ke emlang salang maniara pi gebre bon pen suthu ya kalenti kumno ban kentiu ha ga jing em jong ki ko man la singi te kat ki por kinang ya kin singi kinang ya mam sampoi perkhat bau blei plelat lenti nga kum kenika kerdan ke ba menta ka bang adon jing tmu te ngasngo ban ai burom ru ya bun ki mau ki balai don menta ke jing em jonga kat bang rengya lenti ban chakri ke mlang salam mau kham tam mi kini ki kini ki rangba mau ki baju yi ke jing trekam jonga na kapor ha ba ngale ki bun ki projects ha kini ke state jongi bad akju poru ha not easy brockway te ke jing ai mensim jongki kapolong yang bangan trei sirhem nak benta kumno ban kentiu ya ke imlang salang khamtam hakanika bri unyotrep te klemda gledru ya mo i ba hsla ibala bam mo bam kwai hadwar ble te ma i la long shai tai nong ai men sim nga ha kalenti jingya jonga ha tu ki por bangadon bad i te ma i la jusneng ju kraw ju kentu nga ijuang ru ya ta kentien haba pitep haba pinang pidei ru benut ban mi sakman ban ya sa na komenta ka lawe bat jong kari berkejat benrio
ti halor kani ru ngala judon ki thong nadu mensyua ba kumno ban kentiu ki imlang salang ngala senaru santeli kita ki mat ki bakin long kum kita ki atiar ke jing im jonga ke beningkong kadai ke kot ke khia hadin ke baar pan kadai ke jingnang jing start ke balai ke yok ke kot ke basau ke imlang salang bat basan kadai ke nuksa mo na kumenta ka pateng jonga jai ban riu te ke jing i jonga balai ngabu igni ki santeli ki mat hakani ke jing im jonga ngai i ba kini ki dei kita badon kam bahan na kumenta ka imlang salang ke beningkong habdi ke kot ke khia kat sabangale mo kata kot ke khia bun ki priu kidang yele abit ban ong khambha balai sabar jela bania basumar kani ke jela jungi dengan takli ki balai ke e kadaw jong kani ke jing perkhat jong phi ba kan khambha ba ngin sumar sabar jela deng lakli mo syakitu ki perlok ki ba julik sumar sabar jong jela tiki ong ba kawe e kade ba ladang ngi sumar sabar jong jela ngi khamlong mo ngi khamlong suk mensim ong balai suk mensim namar kawe kalong ba syathi rapor ba kilet ban sya sumar kebeningkong kalong bas tenat kalong kat ba kim palat e kadaw jong jingpang kim ju ai dawai tinga ka e jing perkhat jonga kalong imat ang ning ila don kam ma bandan no di kita ki diagnostic center ki bapaka khnang ba kini ki brio jungi kin yo syai kataka jinghon mensim ha bakilet sumar hak badai bakani ka bentarung ai i bakani ka education kani ka mo ka jing don kam banwan ra no kini company ban sna dawai namar ngai i baka jing dawa ka kini ki dawai kan ami ka singi ka nang rem kan ami singi nang judo tenre long da de bengiwan ra no kini company sania ban don no kani ka jela jungi kan yarap sibun e na ka benta ki kun jong obri nyo trap banyo dor ka bakhamtan te kata di kamat ke beningkong habode bet ke kot khia kamat ke baar ke bade pat hakan leng ke puli ke puthi habang i habang apet ya kani ka jinglong jingman jong ni puli puthi kani ke jela jungi tingi i ba kani ke puli puthi menta long ki bun ma ba pli mo ki brio jungi khamtam kani ke bri nyo trap mo ki don ki ba kita kambun ni kibri bay olat kita bitang hadu ban play school ki khon jong ki tang hadu matrik ti kani kapen ketik ya kemem sim jonga balada ka jingla jong kita ki kimi ki pa mo jong jai unreu jongi kila ban play school tang hadu matrik balai kan nginomla ban frame ya kataka policy ba at least ban kala no ya kataka rukom man jong puli puti ba at least long ka di bandan no ka life skill ru school namar teng long habang ipe yak puli puthi dala pas matrik ru ngi i ba ki mi pa kidang yam yan mtagi kon namar ki kon pli kim pat tip chano kin le te ka e ka thong ha kani ka puli puthi na ka liang jonga kalong ba at least nadu class 6 hadu class 10 mo ngindon no iki life skill ni ki livelihood skill hapo school kani ka degi jing i jonga hak badai bat ka puli puthi ha kani ka jela jungi namar bangi i ba bon magi drop outs hakanika jela jungi kamta maka ni beri nyu trap dang la yet kita kilat tinggi ibadan tang artli kita ki jinglong ha jing em jong khna basmat ban pulikot ukham jitu ban trekam ubat bajitu ban pulikot pat ngi bau kham smart ban trekam te ka jing perkhat jonga kalong ban bu ban pengkelan sistem umdei ban tang ban le ke literacy po education system henry at least ban pengkelan no ban perlong no eka as a training literacy and training livelihood school te kani kala de ka ba don kam tam na mentagi khon samla jungi nadu bengilit school te ka bri ka balai pat kani ka livelihood aspect lani kata ka kamai kaji nam ta ka yo kon te kani abade ba kani nga ai ledi banga stress ba kani ka kam ha ka bade ban kentiu ka yo kon te ngi i ba ka e jing ko jang ni kalong ba ka jing ta e jong kini ki an ki bawan na sapo bar mo nas na po ka sarkar India banwan implement ang ni po ka state ka jungi namar balai teng kami hap kani ka an rithor ka banwan polong kam hang ni po rilum jungi namar teng ka konflik no lani ka don ka jingi tengko bat ka riti sensyar bat ka rukoman ka culture practice jungi ka don ka jingi tengko namar habang ipej bahai kini ki an ki bawan na po rithor te bun sin hi mo ki ngidei ban puli benia ngidei ban pensiong nongrem mo kum ka ktien ka seyong ba i jala ka jong burom ya ka jong kibai teng kermen ru bakini ki an ki bawan hang ni ha perkhat chwa ka e ka jinglong jingman jungi kum ka jai penreu ka ni ka
beri nyutrap hadir nang tapat ngisa perkhat ken hakanur kom ketukaan kanom keta yang ngikum kikun ke beri nyutrap namar ngi bakayok kokot keta bah ketaka nongrem habang ipet ya kenika mo ke jingon ra ikian kum ke farmers bill ke farm law mo mentah kelak-kelaan kelalong ke farm law mentah ke jingi i jonga kani jingon ra jong ke farm law mentah ka jingi ki ke bejor bah mentah borok oi ke India badah ke ju opor borok oi ka perthai te kani ke jingon ra jong ni ke farm law mo ke jingi i ke long ba kimbu dor kata ke minimum support price kim dan nam ta ki nong rap haba ngiju ye khon na ke por se ke por bat ka baar pat ke long ba ke jing ailat ban mo ke jing penlong ni contract farming ban ailat gini beri berspa ban thiet lut ye gini marrep na ki nong rap mo kala ban ta pa di sarkar ke ipat ba sarkar kan le na mentau pajba la daula thiet lut new breu berspa ya kini ki marrep na ki nong rap te ka we ka ai ka bang ka set hanga pat ak jing im jonga kalong ba lada kini ki breu berspa ki thiet lut yu khau na ki nong rap ke ai ka sarkar pat ka ba mo ka benta jong sarkar bakan thiet pat yu khau pat na ki nong rap lada kini ki breu berspa ki la thiet lut yu khau na kini ki nong rap namar ka jingting jonga kalong balasai yung idu saki khau roshan ru saki khau beduk ru ngila bendu namar balai bakani ka jinglong jingman ka rukom wan jong ni ka an hak ba kani ka contract farming ban le kini contract farming ban implement ni kani contract farming akani ka an kala ban keta ya uduk usuk bat ka jing i jonga kani kanong rem kalong ba ka jingduk mo ka jingduk kamdei ba ong bangimla ban ya pet ne ban ya besar ban ya penim para beduk henry ka bama ba ka jingduk kalong ba ngimla ban penhon yu beruspa kata ka jingduk kala penwan ka jingim jungi kum ktin nong we gi juang poverty exists not because we cannot feed the poor but because we cannot satisfy the rich tegani ngalai i bagani ka an menta ka bawan na rithor kadai lot kata ka nong rem bagi kwa aben bagi we arngot kita ki percentage ki baduna ki bre beruspa kenyo ya kabuk ser ban tre kita ki kam ki bau bedok ule bat kani kala ban kata shibun ya kani ka imlang salang ha badai bat kayo kot te ka badai bat ka imlang salang pat kani ka social network pat mentangi iba kani ka imlang salang jungi bun bah ka bun ka jing e hak badai bat uput usamat kan mo bat kiwe ki issues hak badai bat ka imlang salang namar balai hadu menta ngi iba ka imlang salang jungi menta mo ka kala shudon de kini ki an ba menta ki bun ma ki bre ki shu ya fight ya kani ka an ki penmi ya kata ka LP ki pen mo ka LP menta la mo kala bun ma ki jing kentho ru ak badai ba balai pensiong no re me kata ka LP bat ka sik schedule lak tum tar ter kani kala ba ban kata ba ya kini ki an jong ka riti sanchar jongi haki shnong ki thao kani ka bakta ba namar ya ka village administration bill adu menta ampala ban le te ka we ka bakhadu ka balong ka banganga don ka thong ka jingem jonga kalong bangan long ka nuksa babahana ka benta ka bamenta bat ka pateng ka bansawan tikani ka nuksa ka banga ngai la di mentang asim ke lengkor ban long ka nuksa agar paru ik pajba jonggoni konstituensi khalai maru kene konstituensi ru bamakiru ken long ka nuksa na ka benta ka lawe jong jai benrio da ka ba maki mentah ka por election mentah kal ade ka bor jongki ban ai appointment yakinong yakon ban long kinong mikmat jong ni konsensi shwa ba phen lek tabot ka we nga kwa ban request ne ban karpat ya phi ken ma ba ha ka por ba phi lek ban apply kam ka e ke jing e jong phi kum ki nong apply kam jong ki breu jong konsensi ba phi apply kam ha ki office ba per ningkong ki ong phi wan ra ya kata ka mo wan ra ya kata ka ka certificate jong phi ha badai bat ka kot ka kya ka certificate jong phi ha badai bat jingnang jing start ka certificate jong phi ka katnu phi experience ya ta kam ka ba phi apply mo ka certificate character certificate ka jing im jong phi ha badai ka imlang salang mo kum kita ki police verification phi don kam bat ka ka ba phila mo phila le akan ka imlang salang kini ber khoi phi ki bu ki clean up phi shwa bakin ai ka kam te balai pat ken ki patba menta ki mo kim keli ki nong yele ki contestant na ka election bakum kini ki bro bakum patba ude ban sautu shwa ban jet ki nong mikmat te kani ngakwa ban ai kum kunuksa ka jingkarpat ki patba bakidei ban don
kata ke jingket kli namar ba hadu menta mat ke jing mat kini ke jing sitom han kene data na kadaw ba phi ba kla ban ai appointment ya post MLA ba MDC lada phi biang man ai ka post lada phi la pensiong nong rem ba kanur kom phin ai kata ka appointment ya ka post MLA ba MDC am try ngin mat jing hakum kene ka benta bat hakini ki por gi bamenta gi bangidon kat ni ki jing te kani ka kwa ban ai ka jing kerpat mo nga kwa ban kerpat ni pa ba jong ka maur kan constituency bakin long ka nuksa gi we pat ka constituency kumno ban jiet ya ki nong mikwan na kamta ka dor bar thau ai te kani ka long ka ka ba ngai la de mo nga kwa ban long tat kum we nong yalam ubang ala don hoet ka jing tre jonga kalabun nadu snam arajar hadu mentab kalabun ba ka jing tre ha bengile ngala le ki solar power project ngala le ki mo temperature logo project adi ngala le ru mo ye ki training ba fer ha badi ki nong rap namar ki nong rap hadu mentaru bapli mo ki bun ba ka jing shon jong ki khamtam ki nong rap mo ngila ya khun na kapor ngila ju ai ru ki training ha badai kumnu ban pe costing pricing na jing nong rap adu menta kadai bekata bakem tip ikador gemur mo kanu kador bai thung mat kanu kador pangande kata we ketika bokongsan bahan nam taw nong rap bade kan niru na kalian jonga ngalalit personally katu kan ki teligi snong ban ai kan ki jing tip company aki khanang bamaki kinom mo kinom du nong shu lada ki de ki mar ki mata te kan ni kalong ke ba ngana lade mo ngala persyang kat ibor ibarit kumuriu simet ngala persyang amar ngadon ke jing trang mo na kemensim jonga ban syakri hok yau pajba hakane konstituensi bat kan long ru nuksa ba ka we konstituensi kin but nuksa na khalai mor koneng konstituensi kumno banjiet yu kinong lam balada kinong elam kimi ru kinde kinong elam ki bakan sai tetang ini jing pensai na kaliang jonga bangadon jing pmu banile akane ka by election bat kermen ru ba bun suthu ya jing mo baun sutu mdai tang ya jing bau shem jing lajong bat chwa bun thabur ru dewan pet chwai ka long yeng lajong khanang baun sutu pakumno ban ai ka bur sha kita ginong contest ma ba kani election bakin jeti ginong mikmat te ka we kat kum jing long jing man menta ngi iba mo ka dan ma kata ka jing ya khiwen ka jing ya phalo mo kani ka khamtam kani ka sarkar ka jongi ten re na kaliang jonga te baladang job kawai kalong be ba mau nganyele bandan kaliang sensar namar ba kajingdon jonga kaliang sensar mo bat kajing start ke jonga ke bangal ale ikam kat ni mo nadu arajan hadu mentang la trebi bat ke melang salang tengah trai mo kajingdon jonga kaliang sensar kan long ka wei ka kabuk seara bagan la ban penurlong ki jing temu jonga ha jing im ka ba ngaladon jing temu nadu kisnam ki belada em ka wei ka jing i jonga leng ba i ba deng shla bam ko ador purbe uble tinga i ba pi ka jing long jong i ka long ba ka wei ba he practice what he preach lani mo ya ka ba i kren ya kata hi yelap tinga sngo banong ba kawai taru kalong ka jing i jonga i kalong ba barbor ijule mo shwaban ban ai jing kren ne shwaban implement ni kanu kam barbor idale ya ko mo ida bishar benia shwa khnang ba kata ka jai benriu jungi kanom mo kanom syakta kanu unu benta jong ka imlang salang namar ba ka jinglong i kalong ba pi kawai imdei beriu ba syukran tang nakaktin henry iya tat mat kekotan te ma iya harangkat mdei boong ba tang bi syuong tang nakaktin henry ipin sisyaru leng ba kijing tho katak we galong bastonat ba ka ba ngala ya lenti bat i te kalong ka jing ai jing ikai nga ka pakatam ba sisin mga kwa banle ikinu kikam kamde bantong ban su implement tong mga kwa hari ngade banya du harangkat tat bat ki kot jing tho ka ba ka jing tho abade bat ka an ka jing tho abade bat ka mo ka imlang salang ka jing kam jing imlang salang kata nga hab banya rangkat kenang ba sisin mga mut banle kanu kam ta mut ka kam kan long basiso hoy kani ka bor pisah sya kalakta hari keempat na slam hiru bakarong haka
politics mo ya kan ke por pisah re ke por mensuang yo syai ki nong ilam ki ba mo ki badan syai ta ki ikhtiar penyalam ke jai benrio ten re mo kadan hi mo ta ke influence menta ka klan ma kan ke influence pisah hari ngadon jing kermen ba fi ha kan ni menta ngimat ki jing mana kini snam mo kini ki men ki snam baladam bangi ke jingwan jung covid mo ke jingwan jung ni klam covid-19 try kelalong kanuksa try kibriu ba kapisa kade kamde ke top priority mo ban jit ignong elam tenga try kibriu ken hapar khat shibon sha bat mo ki haban shoot ke jibing lojong bat sngowi ke donu jongki ba kumnu ni klam covid la jing hikai ngi nga try ba ka fi ka kowe kolong ba ngi lada ngemma di ke jing takamut long ngi ski ban so thu tengah try ke jingwan jung covid mo jong klam covid-19 men hakani ke snam ladap te ka long ke jing hekai ke bakra wai ke jai benriu ha ko bangil asang so thu ba pleng mo ki briu hi baile te ke pisa te mo ka shem jing ban pen urlong ya kono ke jing kwa jong pai ba tengah try pai ba ha bu siar ba kani ke benta namar ba bele ha ko bakut hi ngi don kam nong lam gi basta mo ki bala ban syakri hok ya ke jai benriu bat ki bala aru ban tip khambnia ya ke jing ba jai benriu kamat khnang ba mu kum nong ya lampat ula ban peni ki nuksa khnang ba jai benriu kania ini boro serta MKW kalong kumne namar ba fi ke parti findapet kanu ke parti ru is an organization te is a political organization kadi ka seng san partai san masima tingi pe hakikat kisla kata bangla don ni ru katu kat ni klip parti bangla long ru ki member jongki tanga i ba kade lu ke ju ko ba ke bagi tho akot ten re ke pasusi pat ke ba pau sobar pa kamlong ke kung bujing temu ba tho akot ten re nakaliang jong ngahi ban ong ki parti te long am dade bang ong mga terang menilai nak kanu Henry ka sulong ba kumta kan ba mohon ke parti ngi don kam Henry pi kalong no ba ka organization ni kalong kumta kan ki political organization ru kilong kaju ai kumbalong menta pi ka nuksam ke BJP hagi por mensua ke BJP pi ka kot gijing tho adi kaju Henry ngi dunai gi nong elam te kani ko political organization ru kalong ta ladangi biang yu nong elam kanu parti ru kalong baklan te ko syong nong elam te nakaliang jongahi ngam ong bangon ong ngan ne chakno parti ngan wan chakno parti le ngan yang kum tau kandidat simen te henre kata ko por kan batai ai bi ke pai ba ken rai namar ngai la dia mentang ngadang rung hakiyeng ba mo ki so thu komut yu ban long nong elam te makiru ki ong ngidon kambon seni ki breu ki pej i shwai u breu banyak parti ti ki pej shwai u breu bastat bang nem tai te ki parti kam da shong ha kata ka boong ba ngadon kam menyelet nang ta ngadon kam menyelet nang ta handai ka shong hak ki pej ba mo kum nu ki pej mo ki so thu kamut yu kata ka political organization te nakalian jong am dadon kata ka jing temu ban ong ba nganiale na kanu parti ka syong karahi jong babun balang ngandalai kendu hakini ki benai ba sawan te tang ini kentien kublish bon